ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Aga arpesan trik unai luar aja pesan ki Pulit ka Nongthymmai bid house ki leo Jingkynnoh ba ka wei ka Khynnah Skul jong ka Skul auxilium kala sya Pynap Tari na rendang bat kala sya luti lai spa tengka hagi saungat ki brio ki bakam idhu ya ka bakalakam ba ka ni ki jingja kala ja Halor ya blat Nongthymmai Shillong kumta hadian belayo ya ka ejahar han Nongthymmai bid house la register ki sini jingja hagi kendon per jong ka BNS ha ka jingto kit benya ki Pulit ki lalap bakam dan setia ka bakum kata ka jingja henrei ki de ki nya shu thau jong kata hi ka Khynnah ha ka jing phla jong ka khmat magistrate jong ka district court klai thu bakla a ya ka pisa ha ka parlok jong ka ban thiet tiar online henrei namar bakala shep tieng bakala kum Pulit ka ka pisa kala thau nia no ban ong bakala sha luti ki Pulit ki ya kat kum ki linti jong ka an namar bakalong bean ban ujor ejahar Thok ki Pulit kani kalong kat kum kruo khobor now Superintendent of Police ka East Councils ba Vivex em kum ban chipin kan mau ba kani ka de ki jingja ka ba ar ka ba ki Pulit kilap ba ka dei tang ka jing Thok ka jingja ban kong ka dei ka Jingkynnoh jang wei ka Khynnah ba ka sha dung tharnya inject hajan madan student henrei habala toket penya ki Pulit kilap ba ka dei tang ka jing Thok bat kam shimla dan e ba kum kata bat ki dei tang ki nya shu thau Fit. Hey, kafe, hakalay ban sa Tari ka October minta usna. Hey. Hakalay tarik pore henry ubaje janmiyet unwante muba bunker kharkungoru kay turba paunam hame galaya hakaso tarik por henry ubaje janmiyet kandon kajmiya ko pyait mis devo maubati kat ki bakawashim bentana kino ki jaka kastotir meghalaya karta kandaina du wakat so usne men shajaro Kafe hakalay ban sa Tari ka October minta usna. Hey. Pin riu squat ya các tiên là dòng pin đâm cam ya ka bakan kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai kan roi kan pa Ni don ki kentien la jong belai pat puri bat penduk yala ka kentien la jong kum kan nuksa ka kentien barikor kamut arts ha ka kentien phareng ka kentien lari tipat kamut culture kumta ya ka arts and culture ni yo ta ka kentien khasi barikor bat lari ti ki balong ru ki kentien ban kenteng khon barikor ka lari ti lapan mi ta ka Batesi TV nakamenta ka jingmentoi upat ba